Mar ïa pyneh triang ka Iran bad ka Amerika, ym don ba kwah ban pyndem. Ha kaba ka Iran ka la kop shuh shuh mynta da kaba pyllait artat da ka video ba ka Iran ka lah ban siat pynhap syndon wat ïa ka B-2 bomber jong ka ri Amerika. Namar kum ban shu pynkynmaw hangne ba ka B-2 bomber jong ka ri Amerika kaba dei kaba la ther bom ïa ka nuclear site jong ka Iran ha une u snem uba la dep. Bad ka jinglah jong ka B-2 bomber jong ka ri Amerika ka dei ba ka long kaba eh wat ki air defense system ban ïoh bat ïa ka. Shisien ba ka la her sha suiñ, ym tip shuh shaei ka leit, ym tip shuh shaei ka wan. Ha kaba ki air defense system jong kiwei pat ki ri ki long kiba eh ban ïoh bat ïa ka B-2 bomber. Kumba ka la jia ha u snem ba la dep, ba ka B-2 bomber jong ka ri Amerika hadien ba ka la mih na Amerika, ka la jah sha suiñ, ym don ba lah ban tip shaei ka poi, shaei ka don. Hynrei hadien ba ka la dep ban bom ïa ka nuclear site jong ka Iran, ka la poi hiar khyndiat biang sha ka ri Amerika. Hynrei ka Iran mynta ka la kop tyngeh ban siat pynhap ïa ka B-2 bomber jong ka ri Amerika, lada ka thmu ban bom biang ïa ka nuclear site jong ka Iran. Bad ka Iran ka la pyni ruh da ka video kum ka jingpyntieng pynsmit ïa ka ri Amerika. Nangta ka Iran ka la kam ruh ba ka lah ban siat pynngam syndon wat ïa ka jahaj USS Abraham Lincoln tang hapoh ka 1 minit. Ha kaba mynta katkum ki khubor la ong ba ka jahaj USS Abraham Lincoln jong ka ri Amerika ka la phet noh na Persian Gulf bad leit phai biang sha Arabian Sea. Namar ka Iran ka la kam ba ka Persian Gulf ka hap hapoh u pud u sam jong ka Iran. Kumta ka don ruh ïa ki namding ki ban poi shaduh sha Persian Gulf. Ka la maham ïa ka Amerika ba ka dei ban mih noh, ka dei ban phet noh na katei ka jaka na Persian Gulf. Kumta ruh ym banse ba ka USS Abraham Lincoln ka la phai biang mynta sha Arabian Sea. Baroh artylli ki ri ki la ïa pynkhreh pyndiang tiar thma markylliang, katba u Ali Khamenei uba dei u Supreme Power jong ka Iran. Ha kaba ki khubor ki la ong ba ka Iran kam kwah ban pyndem ha khmat jong ka Amerika da lei lei ruh em. Kumta lada baroh artylli ki ri, baroh arliang mamla ym don ba kwah ban pyndem, ka thma kaba jur ka lah ban khie ha Middle East. Ka Saudi Arabia bad ka UAE Qatar ki la pynbor ïa ka Iran bad Amerika ba kin ym ïakhun thma. Hynrei ka Iran kam kwah ban pyndem ha khmat u Donald Trump. Kumta ruh kaei kaban dang jia nangne shakhmat, to ngin ap ïa kiwei pat ki khubor kiban dang wan. Lada phi sngewtynnat ba sngap ïa ki khubor thma ha kane ka channel, kumta ruh sngewbha wat klet ban like, share, subscribe ïa ka video kum ka jingkyrshan lem ka jong phi. Khublei shibun.